kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumulay pi prolog baru hagani kapor ng peneng sumhay pi siya ki kubor bakong sanjong katayo bat mga upencilak yang bat ki kubor kilong kumni. Kahanyo trap Youth Council seng kami haga arpo santrik uyayong arjar arpo sao. Kalalik ban jurip kinsan yaki jakasa jong kindong tre municipal bara bazar fire and emergency service station kabala kelalong kum ka jakasa ki slum lani kita ki petwer ki balawan bansa na ki weipat ki jela. Kani ka jingwan jurip kinsan ka seng kadai hadin ka jingyo shibun ki jing ujor na ki babun balang bagi basyong basa ka ka jaka tang maria kem dum kilayami bandedrok bat le ye shibun ki kam snail. Kaseng he ka jing jurip kalalap ba ki basyong basa ka ka jaka ki day ki basa bian ki bambiang ye ki kot kisla kum ke epic bat ki bawan sa na ki jela ba pher. Kaseng kalalap ru ba ka jaka kalalong kat kaway ni ki shnong ka barit bat ki tnum yeng kiladon kum ba prapo hado shispa atli ki yeng ai. Kilalap ru baka way ka yeng ka barit ka baker tang ki plastic la sa hado lai pongut ki breo bat ka bali isat met ban pet ya ka jing le si ka bala penlong ban wanra ya ka jing sma ka ba shirkai ha ka jaka. Kaseng haba persang ban keli nagi ba syong basa ka jaka la kila yo jingbit ni em ban sa ka jaka kila jubab ba kim yo jingbit na ai bat nang no ban syong ban sa ha ka jaka. Kumta ka seng halor kani ka benta kan salaj ban ye kendo yaki ba penya jong ka slong cantonment board ba yakini ki ba syong basa kani ka jakala de ban wengno shisendon haga arpu hundre terik uyayong arajar arpu saupan kahnyo trap Youth Council kala hiar biang syakate ka jakasa jong kini ki poiwir halum survey kabadang ha bapo ka slong cantonment board hadin ba ka seng kala lam ya ka jing sa bian jong kini ki petwir batru ka jing pendon kamto ya ka boarding kumta na kalyang ka seng harengkat kinong tre jong katanat MECL kila pajot batta napang ki wayar line ki runar ki bom shimla ito dor khamat laki day ki ai kila kawang petrol bom nya ka yeng sa jong sembut menteri rangba ka jela ubasnya bahalang dahar kabadan hanong minsong kabala jiaha ka step arpu hundre terik ujayong arajar arpu sao habaya keren bat kilat patai kubor nakaliang USP ke East Khasi Hills uritu raj ravi ulaong ban kaliang ka tenat pulet kerang pendong ye ke jing tokit hagabaya day bat ke jat tiar ke bapendan kamban kawang syaka yeng sa jong sembut menteri rangba Shisho USP ulia thoru baka hukum bat ka jing maham jong ka Deputy Commissioner ke East Khasi Hills bandi ye ki penyang petrol ki pajba lain no satang gitu ki bawan te penyang de ki kalibat ki tok arsyaka kadang trei kamru lingba ki kendon shispa safu sal CRPC Henry kum katanat pulit kandang yai penlong hi ya ke jing tokit habaro kiliang ke kon henyo trap National Awakening Movement haga arpu sao trik uyayong arajar arpu sao kalalaj banyak kendo yo Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im halor banyak keren ha kabai dei be kajing yo kontrak jong we bar jela hapo ke jaka ajing sumar jong ke Negrams Hospital kat bayi ki kot kisla kum ke trading license kabadai ban yo ne ke District Council shim ladon shishula ong ba menshwa ki ba pentrei ki dei bet ki Khasi bat ka ba pelapat ba menta ki yo pen ban ki bar jela bat kani kamla ban long bo unong wei unwan ban kini ya ka kam ka jam jong Khasi ka seng kala ongru bakat kum ka jingyo jingtim uniu bar jela udan ka jing temu ban be no ye ki Khasi ki baladan ha katai ka jaka nakaliang ka seng kala tho bo CM ha ka jingya kren ula ong ba un sa shim khia ban an pa ada ka jing tokit lani da ka jing tho sapo ka Negrams Hospital baka KHEDC kanam sha bat ibor ya u kat kum ki an jong ka KHEDC sakawai pat kaman nakaliang ka khanam kala kinturu ya uba penya sings im ha ka bedei bat ka khana para da ka baong baladai ban pen kelano sya ka kerteng Khasi khanang ban tip ya upur usam bapura jong ka jela ka seng kala ajing mut namar gani ka kerteng kala dai lupa ka kerteng bar jela bat kan long ka ba ban kam try kumta ka senggal ajing mut baka dai ka por ban ai kerteng no da ka kerteng Khasi
Shushu ka seng kala panjing modru ni gipai ba kiba khamtep bha ye ka tanrai na do kulong kuma kiba la ban ai jingmot shika district council kumno ban ai kerteng da ka kerteng ka ba shong nongrim ka wei ka jingjia ka ba sngosi kala jia hawa rilang hajan jong ka snong wasi southwest Khasi Hills ha ka ba arngot ki min sembre jong ki khna kantei kila do no ye la ka jingim kat bagawai pat kalalat im ling bagajing slor bat jing yarap jong uwei u hebret khat lai snem karata ya wala tip kerteng kumu elam bok dakar ya kita gi arngot gi bala khlat atip kerteng kum kasaba kemen lang wan yang khat nre snem karata bat ka Aisha ban kemen thongni khat saw snem karata bat kini baro arngot kidai gi manaka snong wasi kat kum kita long khubor bala yo lum laya tho bahaga sngi ublei ka arfu waiter gu yong arajar arfu saw saungut ki khna kan thei kilalit ban sum kai shawa arilang hagawai ni ki jaka ye kabala tip kum ka thwei brei merit kabare ka jaka ba shat sai shiam kita long khubor ki le thoru ba laingut na pedeng kini ki dei shipara shisho kita long khubor ki le thoru ba ka jingjia kala jia hakapor kum ba arbaji lani architect no phaisngi ha ka ba ka shaba kemen lang wan yang kalalit ban jingi ha ka te ka wa Henry Kendit Kinsan kala ngam syapo pan marsen ngam layat ho ba ka Aisha ba kemen thong ni wood kala lit ban yaram Henry Makaru snewbok kala syatan lang syapo jong ki thmei khubor ki let ho ba ka sapi ban roi thong ni ha ba kala yo I ba ka para ba ka perlok jongka kila ngam syapo Makaru kala no lang syapo jongko ban lit yarap Henry snewbok ba Makaru kala ngam lang Henry daga jingda unong bu nong tau ha kata kapor lawan lap u hebret elam bok dakar bat marsen yo sngow ya jing perta ula no syapo bat ula yo ban pelat ya ka sapi ban roi thong ni ha ka ba ya ka sapi ban roi la penkit no but sya CHC mau korbat naga benta ban yo ya ka jing sumar ha ka bai dei ba kata jing jian kali yang ki bahayeng asem hadin meladat ban sei ya ka met jong kitigi arngut kilabu ka jing kerpa di gibor penyak district bakin pelat ya ka postmortem Badi ka met jong kini arngot ke belak khlat la IT no shigi bahayeng hasem makin pendap ya kajing le niam ka bakhat do. Hadin kajing mi khubor badang hagini ki khindiat sngi bala dep halor kajing shabe seng jong uwe ni ki khat jong ka Voice of the People Party ubalong ru ukertong jong ka seng hagi election MLA bala dep house nam arajar arpulai napo ke East Shillong constituency ya bala tip kerteng kumuba Avner Medon Parian minta ka kentipan ka VPP kala be seng saya arngot ki weipan ki khot ki bala shabe ki long uba shan lang warjri ubade kurtong jong ka VPP hag election MLA arajar arpulai na Mairang constituency but uba Kherop Singh Thaba uba long kum working president jong ka VPP Mairang circle Hakashiti bala pa shoba shan lang nakaliang chairman ke disciplinary committee ke VPP Dr. Kara Shen haringkat secretary ke disciplinary committee uba Grosper Tatiang kila penpau bakum ka seng kamhun halor ki kam ki ba uba shan lang ulale bat ki balong persya ya ganong rim jong ka seng kumta da gawi ka jingmut bat ka jingrai rangba kum ki nong elam gila rai ban be seng no yakini arngun hak arpo trik uya yong pan ka VPP kala paru ya ka shiti be seng yo ba Kherop Singh Thaba ubalong kum working president jong ka VPP Mairang circle da ka bakam ba uba Kherop ulale ya ki kam ki bakta mat yong ya ka buram ke ijat jong ka seng kumta ka komiti kala shim ya ka rai ban be seng shisundon ya u la ban kedo ba Maria dep ki election MP ka VPP kala be seng ya langut ki dikhot jong ka ki ba kinthum yo ba Avner ba Shanlang ban uba Kherop Singh Thaba ka Hnyok Trap Integrated Territorial Organization Sengkme kurwo kubor bala penmi pajba ha ka arfu tarik uyayong arajar arfu saw kala pha daga shiti shok menteri rangba ke jela Konrad Sangma alor ka jingker pat ban penjelan susu ya ka rata thep kam na ka benta ki khna ki bakwa ban thep ya ka kampulet hapo ke jela nakaliang ka hito kala kerpat ya ka sarkar ban ailat ban penbet biang ya kerta thep kam jong ki khna samla hagabe dei bat ka kampulen habaya kran bat kilat pathai khubor nakaliang presiden rangba jong ka seng uba donbok dakar ulaong bakum ka seng kala da banyi kendo yo menteri rangba ha ka khat santrik uluber arajar arpusaw naka benta ban pun sngow halor ka jingkerpat ban penjelan susu ya kerta thep kam Henry snewbok no ba Maria dep banyi kendo yo menteri rangba
nakaliang ka Election Commission of India kala penbena bala pentrai kam ye ka Model Code of Conduct kumta anam la shu ban penlong ye ki jingdawa Henry mentapat hadin jong ke election nakaliang ke hito kala kintu ye ka sarkar pakan song perkhat no ye ka kam lingba ke kinhon menteri Shisho nakaliang ke hito kala ai por shitayo ye ka sarkar ban pen ben ye kini ki jingkentu bat ke jing ai jingmut bat ada ka sarkar kamla ban le ai nakaliang jong ka seng kala kintu ye ki khna samla ki batep kam pulit bakinya mi pat ba ban penlong ye ka jingdawa ye ka hong bat uba don bok ulaong lada ki batep kam kimnya mi pat ba kum kinong elam jong ka seng kimla ban le ai namar kum ka seng hi kalong tang kanong krishan halor ka jingdawa jongki na ka sarkar Te paralog na giti kubor ngila po siya kabakot kadado bingin siyambiyang lasim tayo nga ay kublay ka por jong pi siya si sen kublay pi baro.